Kinongelam kan ni husu rengkat ke jenggas nok tilang bat ke HYC hane kesngi kalai teriku kala lengkot arhajar arpusau kilami syakmat rengkat bat ke jingtho hakabana kabalatho shando kalawai ki khna puli wat ya ka hok jongki ru kile bam sutnyau ka jingmi jongki ke dei namar ke jingpen slam ke sarkar ban pelat ya ka scholarship jong ki samla puli Kinongelam kan ni husu bat ke HYC hane ka step kelawan ban syong kalan mengor khmat ka office traikam jong ka embos ban dawan ka sarkar ban pelat no ya ka scholarship jong ki samla puli haba keren ban uskat ka ni husu samla ban penbiang riang ula kentui ke sarkar ban pelat no ya ka scholarship ki samla puli hapo shiposngi lem kumta ki samla puli kin pelong da jingi ki ka batenge bat ula ongro balada ka sarkar ka tenju than ya ki samla puli kan sapoi ka por bakin bu no yau khulam barra lagi tiar jingele habai kren pat bat president ke HYC ba roi ko person rem ulong bak sarkar ka dai ban pelat no ek scholarship namar bun ki samla puli ki bawan na ki longying ki baduna ha ka yo ka kot ki yo ban peteng ya ki jing puli jungki langba ka scholarship ka ba maki ki yo kadika bha bat ka hok ka ba kina di banyo andre ke government jongi kale bom sutnyo ya kata kale bom yo smo ya ka jing dongkam jing kina bat ka scholarship hi buan ki kina ki penongkam ki scholarship ha ka bakin yo ban siu ya ka bai kelas ke jongki ki yo ban siu ki tuition fee ke jongki ki yo ban siu ya ka hostel fee ke jongki handrai kumni ka slam buan kina la jenjar lawan ut chini kan husu lawan ut syak HYC dena ta kadau ni ban sing hab ban mi ban ong ek sarkar bakadei ban penkloy kan scholarship namar ba babu ni lau khna puli wan puli udei ba ubam dan bom dm udei bawan kalong yin ke baduk te ka scholarship kadei ka bayarap shibu ni ki bikila ban siu ki jindong kam henry ka sarkar ka jongi tip balik gale bumi tip balik gale bumi so bumi te na kaliang ka jongi hi ngin ya chikman lada ka sarkar kam penkloy kan ka scholarship namar babun hi kat kum ka jing yo jing tip ka jongi ki renewal bat ki fresh ki bun ki bampat yo te na kaliang jo kaniusu di ai ka mesir ka bat bahaya ka sarkar ba kan penkloy no ini scholarship namar lada kam penkloy ngin ya de kilinti pat ki bakham ya kata ka di message na kaliang jong ka usu educational cell kala jumi pat ba ban yakunam ta ka hok jong pat ba khamtam ka hok jong khna bat man lau snem bat lada pikan mau haus snem ubal alet hapo ka jingelam jong ka HYC educational cell kala penlong yang ka protes hamalki hakmat umur jong papul bat nilai i ki khna na keleng ka rilum khasi jungi la yawan man snok tilang ha jing ki ki khna na du than nong ston jantia riboy bat kumta ter kila yawan lai bormet bandon dekat ha kata jing ki bercupet kan mau ya ki khna samla baro baka HYC educational cell kala mi kha syaki badai pet ya ka scholarship bat kila ai daw baper bat ka jing up jongi kala dir por te ngashkwa man ai ka message ka ba wat ya pensat ya ka download jongi khna wat num provoke ya ka bor jongi khna lem kumta pinmat ya ka ding para samla ni kinong yalam jonga niusu haringkat bat kinong yalam jonga HYC ila kloy bandiang nam taki khna bat kanu ka jing tanat ban pet ada ikna ki yang renti ngam ta ka hok ka jong ladi kalong ka jing la ranya ka sarkar ba kinong kai bat ikna ya ban mi madan ban yakhi ngam ta ka hok ka jong ki kani ka daw kala pedlong ya ka educational ranking hapo state ka jongi bakan hiar arsut kan poi syuru ka list ka bakhat du bat menta kari khasi jongi kibriu kinongwei kini thu shu ya ka kum ka educational hub penban mentala itu kum ka hub jong ka tamasa ningila manong ka festival hub tang kita hi lisibul te mandor la keren
kadai ke jing shisha ba ka sarkar ka jongi hadu menta menne te ngan niu hi ba kala kam concentrate kala kam pek pemban syaki ban plut bisa syaki ni kita masa hendrai kat kum ke jing sung thu hi lada klem ukna pulie ka lawai jong ka jat bendri hi te kan ha hendrai ka sarkar tip hadu menta ka sung thu ne kam sung thu ya kata ba kalawai jong kajat benriu kadai be kena pulia henrai wat menta ya ka bha jong kita kibala ban kentiu kajat benriu la syim no la syak lek bom sunyo dia shanu kan kajat benriu ko jong kan poi dia kanir ko di masjid kena baro ba ngindor kat pi ngau sekretari jong kaniusu ngandon ringkat banyakun namenta kadau ba ka jong pi nganum song nganum thai bat ngakerpat ba nginyimi lang syakmat bangin dawai ka hop wat tieng wat smi wat ri na ba ka hop ka jongi ngidi ben penpau na kaliang ka jonga general secretary jong ka niusu bat ringkat ka jingiram ka jing snok tilang jong ka HYC nginyimi syakmat bangin yakun ya kan ka hop namar ka sarkar ka jongi lada ngimi kumnia kan le bom yasno bat ka kluai hiru ban bam klop lada ngimi kumnia te ka message ka baklan ma sarkar menta ngiong baik tang sikentien wat jutunju ya kena pulia pitunju kena pulia kandon aku ikapor bangin bu noi kulom ni hak banra pat sekitiar jingele nada pipi le kumne ku sarkar kelut juni kata kari message abaklan ma na kaliang kanusu Dulu di I4 sarkar bahkan pelak ni ke scholarship. Na kaliang ka jongi tingi bu shipos ni dia lada ka sarkar kaliang bumi asno hapo shipos ni kinsang don yang kini kini ki but ni kani kini masih curu ikna ngimbu por spos ni bagi kerpa ikna kini lang lada ka sarkar kamle halor kani ka scholarship Ini dak sinca me ki juhi la sarkar kam patya wi fi. ya kata hadu menta ngidang ya keren na kaliang kanusu ngidang ya keren na kaliang ka HYC ngidang ya keren tengin sipek kanu pa kasinjam ka bak hamba bagin le yang dikatahi hadu menta nyempat don reng ngidang ya keren kumno ni Itu kan saya makan ni buat nak semula pulih bikin mix surak nak bentak dia cendawa. lada ka sarkar hi ka kelut dia katahi kedega jing temu ka jongi nyen sai madan kena puli boro kum ngaong hi ukna puli pitunjo palat umbu noi hulam balada ukna puli ubu noi hulam sesuatu imapi sabak kli imapi ku sarkar kelut kata kedega message na kaliang kanusu Kaniga apply hadu mentang ila apoi su snem thmai hadu mentang kelade sebat apply saya kanika scholarship thmai hendrai tang scholarship ke barem rumpat dia tegen le kumno kan bun khuna lawan ut la fun yang bun kena lawan kendu yang bab yarap lem nila dongkam mensil ke baik kelas nila dongkam mensil ke baik hostel nomor bun kena syo bikin mi hostel ki hapan siu hendrai ka sarkar tip mla sung thu su kapen pernah ya ka ri kat ni hendrai yo kena pat kapen pernah dia Kadang-kadang mensubuh bikin tak kan ke sarkar ke baklut kadang kidon kita kena barok ke bam padio ya ka scholarship. namar bakat kum kujing stu jongi kat kum kujing phone hi ki freshi 4 don wei rubayo te ki renewal ki don ki blayo ki don ki 4 yo Don lang ki para no elam ilawan ban kani gajaka kakum gajing tip jongi na kalian do kani husu pat ke HYC ni unit ki bu yani program ibrit kani gajaka kum kadak ban penpa sya kasokar jelah lor kajing slam pelat jong kasokar ban penyo ya ka scholarship jong news nam baladap pi na kalian jo kaseng ni hadin mangilayu i bau minister jong ka education bade pe education ka arpuitrik jong 9 November ulah ai kuwi ka press statement ban ong ba tang hadin arla nilai tiyo ki kena puli jong ka jela ka jongi kilala ban yo ya scholarship ni ka besusi ka long ba kata ka ar ba lai tiyo kala kalalong sa ka ar banai menta bat ngimtip sa katnu kandang yat kini kajing I4 la ni kajing simpor yang sarkar jela ban pelat yang scholarship kum ka jela ka ba ngidang bun si Syaki longying ki baduna kayo ka kot ngi sutu ba ka scholarship ka dei ka we ni ki benta ka bala ban ajing yarap ki mi panang benta ban siu ka bai school la ni ka bai puli jong ki kun ki kti ki jong ki ngi su sarong abang yo sngo ya u menteri rang ba jong ka jela ka jong yu boong ba ka jela ka jong ka don ka jing trang ban bangin poi sa kata ka $10 billion economy ka economy ka ban poi sa kata ka $10 billion ni ka jing kali ka long ba
kata kadi gajing pos ni ujong menteri rang ba ujong ni de gajing kali kalong ba only ayu kata ka $10 billion economy lada ka human resource ka jongi kamdan yanu lane on penmentoy yanu kini ki infrastructure ki project ki ba fair ki ba sarkar ka wanra ni iu chief minister jongi ulet chadali na kapor ban pan ya ka jingerap na sarkar kami ban wanra ki project ki ba fair kena menginlak ban kot kata ka $10 billion economy de ba sosi kalong pat ya kani ka benta kaba ban build up ya ka human resource ka jongi kumnungin build up ya ka human resource ka jongi ladai ki khun samla ka jongi ki batrang ban puli kimyo ya kalat ban puli songsi ban ong ba ki don ki long yeng ki bom la shu ban siu ka bai puli ka jongki namar ba lembang ka ni ka scholarship ki khmit lenti bikin la ban beteng ka jing puli ki khun ki jongki de lada kim la ban yo ka scholarship aka por ka babiang hatu kita ki jaka puli kin island ne ami ki ban beteng ka jing puli ti ka jingwan ka jongi nakalian yo ka seng menta ka singi ka ni ka jaka kalong ban aimen si ami ki kena puli ki jongi ban hakaju ka por ban kentu ya ka sarkar jala baladau chief minister udon ya kamon ula ban syuang ban amar ka sarkar jala kampelat ya ka pisah ka sarkar kemi kampelat ya ka pisah ka por ka babiang ka sarkar jala kamla ban thawi kwi kilat kilenti ka sarkar Meghalaya ka don ya ka contingency fund ka bakala ban pentri kam ha kanu ko por ka ba ka jala ka don kam tengingis ngo ba ka scholarship ru ka de kata ka we ni kijing don kam ki bolong kirki tinggi kentu ya chief minister jong jala ka jongi ba undai ban up bahadu banda poi ka pisah na ka sarkar kami dari pendan kami contingency fund lada pila ban ai ban yarap ya ka sikim ka por ba flood ho banai Oktober sikro tingka ban ai na ka chief minister relief fund bali pimla ban yarap pat iki khun samla jong jala ka jongi ya ki long yeng long sem jong jala ka jongi bakin betengi ka jing puli tinggi ngi kentu ya ka sarkar ka jongi kentu ya education minister ya chief minister jongi bagi dia ban pai khmat chakani namar kani ka de ka ladengi pet cha usnem bulale ki kun samla ki ladai ki hak ban berngem ban yat ya karali dan ka sarkar ka pentip simit hi baka pelat ya ka pisah ngim kwa ban yo i batat onda ki kun samla ki jongi ki mi samadan ki hak ban syak tangan ki hak ban mi rali ki hak ban pelong ki program ba fair tat hadu kata ka por baka sarkar kan sim ki senjam ban pelat ya kani ka hok ka baki kun samla ki jongi ki di ban yo ti ka jing dawa na kalian ka seng galong ba sobha ban sim khia ya kani na kalian ka sarkar ngatrai na kalian ka ni yusu kala aya ka por ya ka sarkar baka di ban pelat ya kani ka scholarship balada ka sarkar kam pelat na kalian ka seng ru ngindon hati ka jat bat ki kun samla jong khamtam ya jong ka jat menteri jong i jong ka celah bro ko we bat kai ka ba maki ki sim ka senjam na kalian ka seng in ai ka support full support ya ki bat kenu ki program ki ba maki ki ni ki ka seng kan don haringkat bat ki kata ka diga message ka ba na kalian ka seng ki pa ban asy ka sarkar ya